India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. Hello, Bah. Oi, hello. Te ngi ïoh jingtip ba phi mut pynlong ïa kata ka program shna film. Te lano phi mut ban pynlong ïa kane ka jingïalang? Ïa kane ka jingïalang jong baroh khoit ki baroh mynta ki kam film ba la khot pynlong da kane ka seng ki nongshna film ka Meghalaya Filmmaker Association, ngin pynlong ha ka 30 tarik mynta u bnai hangne ha Khasi National Dorbar Hall Mawkhar, ha ka por 1 baje nohphai sngi. Hooid. Kiei kiei kiba don bynta ha kane ka jingïalang? Ngi khot lang ïa baroh, kumba ngi tip ba ha ka kam shna film ki don bun ki bynta. Te ngi la khot lang ïa baroh, te ngi la pyntip lyngba ki kot khubor ruh. Ngi ong ba naduh kiba don bynta ha ki jingrwai, lane kiba thoh ki script, lane kiba don ha ki studio, lane kiba ïaring. Baroh khoit hi kat kiba ïa don bynta ha kine ki kam film, te ngi khot lang ïa baroh kan. Ba kin wan ban ïashim bynta lang, naduh ki nongïashim bynta baroh khoit kat kiba ïa dei ha kane ka line film kan. Hooid. Katno baje? Katno baje kan sdang kane ka jingïalang jong phi? Te ngin pynlong 1 baje. Te ngi khot ïa phi ruh phi sa ïa wan lang ha kane ka jingïalang. Namar ba long ngi khot lang ïa baroh kan. Sien kaba nyngkong ne kane ka jingïalang ne? Kam dei ka sien kaba nyngkong. Ngi la long ha kaba ïadei bad ka jingïalang, kane ka jingïalang ka long na bynta ba ngin ïa pyrkhat ruh na bynta kane ka Foundation Day. Te man u snem ngi shait rakhe ka jingdah u snem jong ka MeFILMA, te ngi shait pynlong ka jingïalang. Hooid. Te hynrei mynta pat ngi kwah ban pynlong shuwa ïa kane ka jingïalang, shuwa ban wan kane ka jingrakhe, khnang ba baroh khoit kin ïa sngew trai, khnang ba baroh khoit kin ïoh ban ïa don bynta kein. Namar ha ka 18 tarik u bnai June pat ngin sa rakhe ïa kane ka jingdap 12 snem jong kane ka seng ki nongshna film. Hooid. Te shuwa kata ngi kwah ban lum ban lang shuwa ïa baroh, khnang baroh pat kin ïoh ban ïa don bynta lang ha kata ka 18 kein. Te ki ban wan la 30 tarik kin sa sngewthuh kham shai kein ha kaba ïadei bad kane ka jingthmu jong ngi kumno ngin ïa rakhe ha kane ka 18 tarik pat u bnai June jong mynta hi u snem. Nalor kata, kiei kiei ki mat kiba don ha kata ka jingïalang? Kumba nga la ong kaba nyngkong hi ngin ïa kren ha kaba ïadei bad kane kumno ba ngin rakhe ïa kane 18 tarik June ka sngi ba ngin ïoh ban ïa kynduh shisien shisnem ban ïa lehkmen nangta ban ïa ithuh ithaw kum ki nongshna film. Hooid. Ki don ruh ki mat kiba ngin ïa kren na bynta ka bha ka miat jong ki nong, kum ki nongshna film. Hooid. Kum kawei na ki bynta ngi ïohi ba ka sorkar mynta ruh ka la sdang hi malu mala ban phai khmat sha kine ki kam shna film, bad wat u Chief Minister u la mention ba kan don ka jingïarap khyndiat khynsoit ha kaba ïadei ban promote lane ban nang kyntiew ki kam shna film hapoh ka Meghalaya. Te kane ruh kan dei kawei na ki mat kiba ngin ïoh ban ïa kren ban ïa shim jingmut lang na kiwei kiwei ruh kiba don ki nong jingai jingmut. Ki actress, ki actor, ban wan ha kane. Baroh khoit kin ïa wan lut kat kiba ïa shim bynta na kitu jong Bah Duh Golden Star, jong Kira Doh Tdong, Wanri Pyngrope, jong ka baroh khoit kitu kiba ïa don bynta hangtu. Te nga la phah personal ruh ïa ka message sha baroh khoit kitu ki actor actress. Hooid. Te baroh bad nga la kyntu ruh ïa kine ki producer, khamtam bad kiba director kiba la, let's say ki don ki actress kiba ma ki ki la cast. Te ngi kyntu ïa ki ruh ba kin wan ïalam lang ïa baroh ki artist jong ki ha kane ka jingïalang. Hai ka jingïalang. Phi pyn. Ha Mawkhar Dorbar Hall. Ki program shad, ki program rwai kin don ne? Haduh mynta ka dei ka don jingïalang te ki dang ïa pyrkhat ki para member, ki dang try kin sa member jong ngi kin sa ïa pyrkhat, let's say kin sa ïa buh program shuwa lane hadien jong ka jingïalang. Hooid. Hynrei kwah ban focus bha ha kaba ïadei bad ka jingïakren ki, ïa ka jingkyntiew shaphang ïa ki mat jong ki nongshna film kan. Hooid. To khublei shibun ba phi la pynlait por ban ïakren bad nga mynta mo. To khublei. To.